Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka District Magistrate ka East Khasi Hills District henne kasi ka santarik unay wing 8,000 apusan kalaay ka hukum ka bahap hapo ka shispa anrupulay BNSS halor ka jingyo jingtip Hakaba day bar ka Jingïakhih ka bala penlong henne ka shiteng senya hakithan mauring keneng East Khasi Hills District da ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association halor kani la Pynbna ki hukum ba onam sha ya kinu ki kinhun ban penlong jingyalang pat ba hapo mauring keneng CNRD block namar kan sawanra ya ka jingthud ha ka yat ka yang kipat ba bat ka suk kasan bat kumju onam sha banra da ki tiar penmensaw kumta la ai ka hukum ba kinu ki bapen khen ya kane ka hukum kinsha penshitam kat kum ka section arspa arpulai jong ka BNSS bat kat kum kinu ki section ki ba idon kam bat ki ba yade ya kane la Pynbna da ka district magistrate ka East Khasi Hills district ka kong Rosetta Mary Kurba IAS